khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka video kaba la ïoh ban ring lyngba ka CCTV jong ka Cathedral Parish kaba don ha Laitumkhrah, la ïohi ba man ka sngi U Blei la don uwei u briew uba ju wan ban swait kylleng ïa ki jaka ïeng kali. La ïohi ruh ba une u juh u briew u la pyrshang ban plie ïa kawei ka kali Maruti car katba ka mass ka dang ïaid hapoh ka ïing mane. Bad ïa kane ka video la pynsaphriang paidbah khnang ba ki paidbah kiba wan ïing mane kin long kiba husiar bad ban khang bha ïa ki kali jong ki, namar bun ki tiep kali bad kiwei kiwei pat ki tiar ki la jah na ki kali ha kane ka jaka. Ha kaba ïadei bad kane, la ujor da ka ejahar ha Laitumkhrah Police Station pyrshah ïa une u briew. Bad na ka liang ki pulit ki dang pynlong ka jingtohkit bad ruh ka jingthwet ïa une u briew.